Bentang gini no sya kane ka khana ka parshi unong bet naga gospel Matius kalanong khatlai kadakot kabalai hadu sapulai kabaningkong unong bet ya usambay babaha ne unong bet ya usambay babaha uday ujisu ka gospel Matius kalanong khatlai kadakot lai punyo ka ongkum ne ute ulaya thu bat ula ong haki uta uba bet yo sambai baba ulong ukun ubriu lakhot yo ujisu ukun ubriu namarba ulong ukun ublay balawan banlong briu syakapertei bat balakha yo una kabriu nangta usambai baba kathau ya kaktien ublay ka gospel kat kum Lukas kalanong kabapra kadakot kat way kaong te kata ka parshi kalong kumne daw sambay ulong kaktien ublay ti hangne kaktien ublay hi kalaya thu ingi ba uta usambay uday kaktien jong ublay pad ujisu walong nong bet balapha da ublay ulay lap yak kiktien baro kibaday syapang kahima jong ublay ula pharu igisan ran jong u bakiru kinyalap ya kaktien jong kahima ke gospel Lukas kalanong pra kadakot iwe bat kala ja shen hadin kata ba ula let jinglet ding ba kinong ba bat kinong rit udaya lap bat udaya thu khana ya kahima ublay bat lem bat u kita kikat arngut anda haba ujisu ulala bet ya usambay babha ubalong ka gospel syapang kahima ublay usoy tan ru ulawan na diin jong u bat ulawan ban bet ya usambay basniu ubalong ikitin syukur jong u hakaba ula syukur ikibriu bakin sngow persya ikijing hikay jong jisu bat bakin omnget ikitin ikijing hikay ki jong u ka gospel kat kum Matius kalanong khatlai kadakot arpusan kalaya thu kumne antarai ke hima kibneng kum ubriu balabet yo sambay babha hakaleng hajong u te haba kidang yo thia kibriu ulawan ubasyun yo u bat ulabet ikinyot hapdeng uko te ulalet wanno kijajing thung bami na kita ki sambay balabet na ki arjat kijat sambay kilami ruki arjat kijat jingthung bat kita kilong ukau bat kinyut une ukau ulong kita kibriu ki balayo sngow ya kaktien jong blay lingba ujisu bat kila pediang ya ka kila pediang ru ya ujisu kum unong penem jongki bat kila long ha ka hima ublay kita kita kikau ki balami ha kata ka lingkha ka jong blay gospel Matius kalanong khatlai kadakot lai pu pra kaong kita ki sambay babaharu kilong ki khun kahima kita kinyot kidei kita ki balapan sngap ya ki kitien jing pen shoy jong soitan bat kila le ru ki ki ba persya ya ka mon jong blay bat kida sngo persya ru ki jing hikai ki jong jisu bat watla ki sngo ba ki jing hikai jong jisu kilong ki badai ru rei ki le ya ki kat kum ki jing hikai ki jong soitan kita kilong ki nyut bat kilong ki khun ki jong boman gospel Matius kalanong khatlai kadakot lai phupra kaong rei kita ki nyut kilong ki khun uta uboman nangta ka jingkong san jong sambay babha kabalong kaktien jong ublay kabaningkong lawalam ya ka jing penem bat ka jing shai se kaperthei hakaba namar kapop jung kibriu kaba ublay umla syu ban map iki da kaba ki kelaba mut lingba ki jing kinya kumta ulapha no yu jisu ba unwan sa kaperthei ban walam ya kaktien jing penem jung u bat da kaba sya yap ru halo jong kading phana bakat ki banget bat ki bapediang ya u kita kin yo ya ka jing em bom jukut bat ka jing shai ka jong ublay kala don haki hakaba kila ban smuthu ki baro syapang ka hima jong blay bat syapang ka hok ka shisha ka ba blay ukwa ikibri bakin em haka gospel Yohanes kalanong ka ba ningkong ka dakot ka basaw ka ang
ula don ka jing im. Bat kata ka jing im kalalong ka jing shai jong kibriu. Namar bakak tien jong blay kalong ka jing shai. Kumta habang ngidon kak tien jong blay ha ka jing im jong ngiu iya la de ngilong ki bakum no. Ngilong ki bri ki babahani ngilong ki bri ki basniu. Ngilong ki khun ki jong satan ni ngilong ki khun jong blay. Te dagak tien jong blay ngila ban yet ya la de ngila ruban ithu ya ki eki baja la ki long ki babahani ki basniu. La ki long ki bawan na blay ne ki bawan na ubahman. Kasam ka bashis pa kat kandai kadakot ka bashis pa san ka ongkum ne. Kaktien jong me kalong ka syarak iki kejat jonga bat ka jing shai ha kalinti jonga kabaar kaktien jong blay kawalam ya ka jing kha arsin ka gospel Yohanes kalanong kabalay kadakot kabalay ujisu uang ba lamda kapat ya ubriu umla banyu i ya ka hima ublay ka jing kapat kadei ka jing kala kabamut bahabangi kibriu andangi leyo sngoy kaktien jong blay bat kaktien jong blay kakren bat kaya thu engi bangilong kibriu kibapop kumta lada ngi kloy ban pediang ya kaktien jong blay bat ban ko ngo i kiji hikah jong kabaro umin sim bakhu jong blay unwan bat un penthamai ya kajing im jongi na kajing long kabarim ya kaba un ai hangi ya ka jingmut bangin rai ban im ka jing im ka bakat kum ka mon jong blay ti anda ngila kloy ban pediang ya ketien jong blay bat anda ngila kala ka bamut ngila long kita ki bala khapat na ka ketien jong blay bat na sim bakhuit kasti ka baning kong Petros kalanong ka baning kong ka dakot ar phulai ka ong habala pan kha ar sien phi om na usambai basep rei ubom sep dagak tien ublay kabaim bat kabayay sa kumta gilalong kita kijing thung kibalami na utaw sambay babha balong kaktien jong blay bat ngisan hakata kalingkha kabalong kahima jong blay kabalay kaktien ublay kalong kajing bam bakanjam sim anda habala kapat yengi ngilalong kum ki kunlong ki bakanjam sim kumta ngidon kam ya kaktien ublay kum kajing bam khnang ba ngin he ngin san bat khnang bangin klan ha kajing em kabari ublay bat haba ki wan ki jing pen shoy ki jong soitan ngila banyele basya eki namar kaktien jong blay kalong kabadon bor kashiti kabaning kong Petros kalanong kabaar kadakot kabaar kaong kom ki kunlong badangkha to pin kwa her ya kabasngur kadut kabadai mensim khnang ba phinla bansan daka sha ka jingpin em nang ta ka shithi chaki Hebrew kalanong kabasaw kadakot khat ar ka ong namar ka ktien ublay kalong kabaim bat kabadon bor bat kaba khamnep ban ya kano kawat lamba ar liang serti kom bangi puli mentan akashithi Petros kalanong kabaar kadakot kabaar bakum ki kunlong badangkha ngidon kam ya kata kadut kabasngur kata kalong ba ngidon kam pan puli ya kaktien kajong ublay ya ki jingmut ki bakham suk bat ya ki tien ki bangila ya kaban sngotu kanang ba andang yai puli nginang khamsan bat nginang kham sngotu shushu shaphang kahima kajong ublay ti andang ngila san pat idon kamru ya kabangin sotu ikintin kiba bat ikijingmut kiba kham khanang ba inang kham klan shushu bat nginang kham sotu shushu ya kaktien ublay bat khanang bangin la ru ban bishat ya kababaha bat ikabasniu kashithi upol shiki Hebrew kalanong kabasan kadakot kabakhat saw kaong rei kajing bam kaba kalong yikirang ba kiba namar kajing million kidon laki jing sotu balapan million ban bishar ya kababaharu bat ya kabasniu mentang ini pedno syapang kalengkha kata kalengkha ya kabau ujisu ulabet kalengkha katho ya kadok nut ubriu bat ya kaperthai hibarok kawe
hakaba da ubriu hi lapen long ye ki kenhun balang ki bapher ki balong ki kenhun Kristan bat kum juru ya ki briu hakaperthei barok kawe kita kilong kalingkha ya kaba u Jisu ubet ya utau usambai baba ubalong kaktien jong blai kashthi kabaning kong shaki korin kalanong kabalai kadukot kabakhandai kaong phialong kalingkha ublai bat kajing te ublai nangta kum juru na gospel kat kum Matius kalanong khatlai kadukot lai phupra kaong kata kalingkha ru kalong kaperthei don sauja kilingkha bau Jisu ulai thu kita kilong kabaning kong karut lenti kabaar kaja kamau kabalai kaja kasya bat kabasau kakhandau babha kalingkha kabaning kong karut lenti ka gospel Matius kalanong khatlai kadakot kabasau kaong habau udang bet ti khandiat kilahap harut lenti bat kisim kilawan bat kilabam yeki kani ka thau ye ubriu haba ye asngo ye kaktien jong blai bat sngo thu ye kata ka gospel Matius kalanong khatlai ka khat khandai ka ong haba unu ru ye asngo ye kaktien ka hima bat sngo thu ye ka boman wan bat urong no ye kata ya ka bala bet hakado nu jong une ulong utaya ubala bet harut lenti ti kumnung ile khanang bangen long kibasngo thu habangi osngo ye kaktien jong blai bat hakabangi pule yaka kabaning kong kajing shaptieng ye utrai ka kitab ki probab kalanong kabaning kong kadakot nyo kaong kajing shaptieng ye utrai kalong kajing sedang kajing tiap kabaar ngidon kam ya kajing duai kashthi ujakop kalanong kabaning kong kadakot kabasan kaong Nrei lada unu ru na phi uduna kajing start to unpan na ublei uba ai kaluit dia baro bat ubam kano ben te an ai ya kata hau kabalai gidan kam ya kajing yai ne ha kaba shaptieng ya utrai kajing yai ne ha kaba duai bat kajing yai ne ha kaba pule ya kaktien jong ublei kasithi ujakop kalanong kabaning kong kadakot kabanyo pra kaong namar wat ai bau tau briu umut ba unyo diang ai na utrai ubriu basen rob mensim ubomne hakilen ti jong baro kalengkha kabaar kadai kaja kamau kani ka thau ya kado nut ubriu ubom scam kajinget ha ublei te haba ubriu ulapadiang ya kaktien jong blei ulapadiang ya Jisu kajing em jong pat ula persang ban em katkum kata kaktien jong blai ladawan kijing tenju kajing em jong bat lada don ru kibriu kibawan ban keren ben yu bat kibawan ban penstom ben ru yu na kabanta kata kaktien jong blai uthut no bat ukolon no uta ubriu scam katanrai jengej pat jing chania jong ha blai ka gospel katkum Lukas kalanong kabapra kadakot khatlai kaong kita te kibahalor umosiang kilong kita kiba anda kili osngo kipediang ia kata kaktien da kabakamen bat kini kim dan thiet kiba sungai chipor bat ha kapor kajing tenju kipai din no ka kitab Jeremia kalanong khatnyo kadakot kabanyo hadu kabapra kaong suk uta ubri ubashania ahutrai bat uba kajing shania jong ulong utrai naba unlong kum uding balathung hajan ki bat uba pur yala ki thiet hajan kawa ba un shaptieng habawan kajing shit drai kasla jong kan long jerngam bat hakasnam barang rengkyang an sumar khuslai lemne an pep bansi so kalingkha kabalai kajakasha kathau ya kado nut basenrop anda haba ubriu ula jue yo sngo ye kaktien jong blai ten re nama kajing ar jing mod jong uju penle jing mod shapang ki e ki jong ka perthei kum ka spa bat ki we ke uboman ubet ye usumbai jong rengkat bat kita ki e ki jong ka ne ka perthei ki ba uju penle jing mod
kumta kita kila kham san bat kila kham roi ha kajing mo jing perkhat jung u bat uklet no ek tin jung ublei ti kumta umlong shu ubriu ba em kat kum kata kak tin jung ublei rei u em no kat kum kita kijing perkhat ka do nut jung u ka gospel Markus kalanong ka basaw ka dekot khat khandai ka ong ti kijing khuslai kani ka perthei bat kajing syukur kaspa bat kijing ikwa syapang kiwei de haba kia let hapo kia kajap ia kata kaktin te kam sei so shu kashiti ujakop kalanong ka basaw ka dekot ka bapra ka ong do wan hajan ya ublei de un wan hajan ya phi to thet no ela kakti ko phi ki bapop bat tu pan khut no yala ki do nut ko phi ki basan drop man sim kalingkha ka basaw ka khando babaha kani ka thoya ka do nut bahok anda ubriu habaw yo sngoy kaktian jong blei wat updang ya ka da ka ba kemen bat da ka do nut baro u imru da ka jing kemen kat bakum ka jing hikai jong ka ktien ka jong ublei om tangat ta rei u danang he nang san hakata ka jing im bakan jam sim pat ulong u bakloi ban trei lam na ka benta ki kam ki jong ublei na ka benta ka hima ka jong u da ka jing yai ne gospel kat kum Lukas kalanong ka bapra kadukhat khat san ka ongkum ne te uta ubaha ka khandau ka babaha kini kilong kita kibada ka donut ka bahok bat ka babaha haba kilio sngow ye kaktien kibat scam ya ka bat ki seiso da ka jing ye ne komba unong rep udon la ka ayom ban bet ya usembai bat ban ot ya ujing thong ubalami na kita ki sembai ti uji suru hakane ka parsi ka ba ulakren udon la ka ayom ban bet ya usembai ubalong ka ktien ublei bat haba kita kijing thong kilasan kibalong kibriu kibala pediang ya ktien jong blei kan sadon ru ka ayom ban saot no eki bat on saot no ru ya kita kinyut ya kiba usotan ulawan ban bet hadin jong jisu ka gospel kat kum Matthias kalanong khat lai ka dekot lai khandai hadu sau phulai ka ong kum ne kata ka ayom ot ru kalong ka bawai no ka perthei kita kiba ot ru kilong ki angel namar kata kumbaya lum ya kita kinyut bat bathang ye ki hakading kum taken kanlong hakabawai no kane ka perthei ukun ubriu un pha no eki angel jung u bat kin ya lum na ka hima jung u ya ki e baro ki bapen thut bat ya kita ki bale boman bat kin bret eki hakalawar ding hang taken anlong ka balen yar bat kum det beniat da kumta ki bahok kini ting shano kum kasngi haka hima ukpa jongki ubadan kishkor ban sngow to un sngow ngin pen kut daga jing duai kukpa jungi bab neng iwan ban aingu e me kutrai namar ki jing don rangkat pat ki jing snei ki jong me mila ai hingi ka tien jong me pakan long ka jing shai ha ka jing em jungi ha ka do no jungi trai gilio ban ngap ya kani ka kubor pat gilio ban ya pule lang ya git kot nak tien jong me ya rap atrai bengit sngu thu lang gilong ki sembai ubaman ni gilong ki sembai ka tien jong me ladang gilong ki sembai ubaman to ya rap bengin kala ka bomut bat bengin phai no shame trai sngu sen e ki jing kot ker pat ki jongi ipan ha kerteng jisu nong pen em amen to ublei un ker khu yangi iwe pe iwe in saya syambiang ha ka we pat ka video